Hello everyone, welcome back sha kane ka channel Charlie Translation. सही, pat dei. Ha ka Hindi सही, ha ka Khasi ba dei. सही ka mut ba dei. गलत, bym dei. Ha ka Hindi गलत, ha ka Khasi bym dei. गलत ka mut bym dei. ज़िंदगी, jingim. Ha ka Hindi ज़िंदगी, ha ka Khasi jingim. ज़िंदगी ka mut jingim. मौत, jingïap. Ha ka Hindi मौत, ha ka Khasi jingïap. मौत ka mut jingïap. जीवन और मृत्यु, ka jingim bad ka jingïap. Ha ka Hindi जीवन और मृत्यु, ha ka Khasi ka jingim bad ka jingïap. रस्सी, u tyllai. Ha ka Hindi रस्सी, ha ka Khasi u tyllai. रस्सी ka mut u tyllai. बेचारा, u bapli. Ha ka Hindi बेचारा, ha ka Khasi u bapli. बेचारा ka mut u bapli. बेचारी, ka bapli. Ha ka Hindi बेचारी, ha ka Khasi ka bapli. गलतियाँ, ki jingbakla. Ha ka Hindi गलतियाँ, ha ka Khasi ki jingbakla. आईना, ka ïit khmih. Ha ka Hindi आईना, ha ka Khasi ka ïit khmih. उसके बाद, hadien nangta. Ha ka Hindi उसके बाद, ha ka Khasi hadien nangta. उससे पहले, hashwa kata. Ha ka Hindi उससे पहले, ha ka Khasi hashwa kata. मरना चाहता है क्या? Kwah ban ïap ne? Ha ka Hindi मरना चाहता है क्या? Ha ka Khasi kwah ban ïap ne? तू आया ही क्यों? Balei hi me wan? Ha ka Hindi तू आया ही क्यों? Ha ka Khasi balei hi me wan? तू उसको भूल क्यों नहीं जाता? Balei mem klet noh ïa ka? Ha ka Hindi तू उसको भूल क्यों नहीं जाता? Ha ka Khasi balei mem klet ïa ka? भूल जा, klet noh. Ha ka Hindi भूल जा, ha ka Khasi klet noh. भूल जा ka mut klet noh. याद करना, ban kynmaw. Ha ka Hindi याद करना, ha ka Khasi ban kynmaw. याद करना ka mut ban kynmaw. मुश्किल, ba eh. Ha ka Hindi मुश्किल, ha ka Khasi ba eh. मुश्किल ka mut ba eh. ज़्यादा, ba bun. Ha ka Hindi ज़्यादा, ha ka Khasi ba bun. ज़्यादा ka mut ba bun. थोड़ा, khyndiat. Ha ka Hindi थोड़ा, ha ka Khasi khyndiat. थोड़ा ka mut khyndiat. ज़रूरी, ba donkam. Ha ka Hindi ज़रूरी, ha ka Khasi ba donkam. ज़रूरी ka mut ba donkam. ज़रूरी नहीं, ka bym donkam. Ha ka Hindi ज़रूरी नहीं, ha ka Khasi ka bym donkam. ज़रूरी नहीं ka mut ka bym donkam. यादें, ki jingkynmaw. Ha ka Hindi यादें, Ha ka Khasi ki jingkynmaw. Ïade ka mut ki jingkynmaw. कहाँ से लेके आऊँगा? Naei ngan wanrah? Ha ka Hindi कहाँ से लेके आऊँगा? Ha ka Khasi naei ngan wanrah? कहाँ से लेके आऊँगा ka mut naei ngan wanrah. बड़ा, baheh. Ha ka Hindi बड़ा, ha ka Khasi baheh. बड़ा ka mut baheh. छोटा, barit. Ha ka Hindi छोटा, ha ka Khasi barit. छोटा ka mut barit. Paralok, ïa kaba mynta tang hangne hi, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video. Te sngewbha like bad share ïa kane ka video, bad subscribe ïa kane ka channel. So take care of yourself, keep on growing and keep on learning.